President jangka Voice of the People's Party East Janty Hills District uba dami wan hirambai habakran shikipathai ko bor mentagasngi ulapan pau ke jing persha jari ka public hearing jangka company dobilat jangka Shri Cement Limited hakuju ko bor ukershan pura ya ke jingdawa ke Janty Coal Miners and Dealers Association ban plie no ya udoyang ulo angru manakalyang ka party kan sepenlong da ke jing yakhi shangkalan mungor hakli riat haka arpau trik mentau banai jemang tungin sengap ya ke jingkeran bat jingpen syai jang uba dami wan hi rembai. Ia ki press ki media ki be bayadon ha kani kapor ha kabangin ai kani ka khubor lemba jungpi syaki pajba ha kani ka jingedei bat kani ka jingmi jong ka party ban kren halor kani ka jinglong jingman jong kani ka district ka bai ki jongi ha ka jingedei bat kani ka kamai ka kaji kabangi la syakta ha kibabun kiliang te kawai na kane ka benta ka bagi kum ka party ngi mi ya ka ban keren ha ka jiade bat kane ka Shri Cement Limited ya ka ba ka party lengba i le Dr. Ricky Ejasengkon ila shim kum kawai na ka benta ya ka ban ya keren bat kane ka sarkar India lengba kane ka city ka jongi ha ka ba ila dawa ban suspend mardor ya kani ke projek ke batmu ban wan hangte hapo daistong hapo ilakan khle te kum ke party ngidang yai bodin ya kani ke jing persya ke jongi ya kani ke jingwan jong kani ke projek namar ngi ba kani ke jingwan jong kani ke projek kampen mentoy ya ki traisnong ndai ke pen mentoy ya kini kinong hi ki bana barjela ki ba wanra ya kini ki cement company ki ba pher siapo kani ke district ke jongi te kani ke jing ailat jong kani ke sarkar wat hapdeng ke jing mi ki dorbar sinong ki nongsong sinong jong ke ilaka ki riu cement ki seng bahalang ki kanhun bapher kani ke sarkar ka pene kamkwa ya ka ban sngap ya kata ka sur ke jong pajba ba ki persya ya kani ka Shri Cement Limited tinggi i ba kani ke sarkar ka thum da ka bor wat hapdeng ba kampat yo ya kini ki kot kisla leni kita ki clearance ki babiang ban sedang ya kini ka project ro hendrai ngi ba kini ka don kini ka jingle bor ban pom ya kini kisi ban ot ya kini ki lom ki wa ban sedang ya kini ka project te hendrai kini ka jingai lenti ban persya ya ka da ki nongsong chnong jong ka ilaka ngi ba kila lek Shadu show Prime Minister jong kari India, syaka Human Rights Commission, syaki wayu ki bor badai pej. Ndai i ba kamdon ka kata ka jingmi ki so ki ba ki pajba ki kmi lenti ban pendam no ya kani ke project. Ndai ngi penban ba kadon kata ka jinga ailat. Lani kata ka manipulation. Haki babun ki benta ya kita ki pajba syaka ka dong kathan wat ya kini ki department ro. Ti ngim kwa ba kani ke project kan urlong da kajing ailat ke sarkar ya kini ki hespa lani ya kini ki company ki banabar bakin le business kat bakimon ban penjot ya kamariang ke jongi namar ba kajing sngosi ke jongi kum kinong chongchnong jong ke district kalong ba ya uni ujing ya uni umar bo khendau ubangi long try mangi ki nong chongchnong jong kani ka jela ke jongi ngimyo syu bantrai kum bajulong dat late la khum yangi da kita ki an ki bapher da ka bakno bangi penjot ya kamariang te ngikum ki pajba nong chunong bat ngikum ka Voice of the People Party nakani ka district ngibu jingli hato ka khamkta kani ka jingti mausun ne ka khamkta kani ka jingti doyong dai ha ka jinglap ka jongi ka jingti mausun ka penjot ya ki lom kiwa ya kamariang kat ba ka jingti doyong ka bangi jutrai baro kata kam penjat haduk kata-kata. Oh kadon ke jingta ngimlen ya kata Henry iskau thu ba ladakani ke cement company ke sarkar ka ailat kumni klempep kini ki jingi tenat kini ki lom ki mariang ki jongi kin jakno bat kan bu jinge yangi kum ki trasnong haba ya ki bar jila la ailat ya ki ban le ya kini ki business ban penjot ya ka mariang kat ba yangi utrari trail muluk bolong nong khayi trari ngimyo lachu ya ka ban tre ban kita kumbajulong tinggi kum ke Voice of the People Party halor kini ki artli ki benta ban penduk pendam no ya kini ki cement company katula biang ladon pra khna tli kala biang ndai alat no yangi ru kinok trade yong lada ka sarkar kam ailat yangi bangin trade yong
ngin amai lahat ya kini ki cement company bakin le mon kumne kumakilong kani kalong khubor ka basai sa sarkar bat lengba kani ka jingdawa ka jongi ni kum ka voice of the people party ngin pelong ya kani ka jing som kalan mongor ka sit in demonstration ha ka arpo tarik nadu shpho baje hadu san baje hangtai hajan mot wo ke nang ba hajan DC office tengi khot ki weri phi ki pai ba banwan chakani ka jing som kalan mongor ka jongi namarngin sa ay ka di kajing keren kajing pensai ka ba company hal katai kajing songkalan mongor ka jongi bat lada ka sarkar kale kuman barkala kam sngap ya kani kajing kerpat leni kajing dawa jong ki pajba babon ngi kum ka party ngin hab ban le da kawai pat kalenti ban penbor ya ka sarkar bakan le ya kanu ka kam da ka ba dap da ka ba biang ya barolang bakale arsap kumbale minta alat ikibar jela kat bayang iki itra jela ki knyot ki le da ki babun kita ki ain da ka benta ban pentut ya ka ki ka kamai ka jitrai ka jongi idai bat kani ka jing persyak ka jongi mo ya kani ka Sri Simen Limited namar ba kani ka sur ka jong paj ba bat ka jing idai bat kani ka kam dew yong ro ngi mi sikman ban kersang ya ka jing dawa jong kani ka JC MDA ban aipor ka sarkar lai banai bahkan le AA bahkan plino ya kani ka jing ti do yong tingi ai ka jing kersan ha ka jing linti ka jongki ngiro kum cibenta ban penbor ya ka sarkar ban pli ya kani ka jing ti do yong ngimi khmat na ka benta ha ka ban penbor ya ka sarkar lemba kini ka jing song kelan mongor ka jongi